Toh, entah. Nah, aku mau gue nusung senong ngamla ban su sengap bat ban supet kuntuh wang yui haki kubor ki baper ya kawe ke isu ke jing ya ki jong ki terai trok lania bat ki nong nya trok ke bang yui menta la buon sengi ki baki bapli ki ya ki na menta ka bahaga miat na menta ka kamai keji ke imbang salang te kumbang yui hi hapo ki rensan sosial media ni baki bos sorkar pada ki lala don bos bapalat hi ak bagi pek namar bangim sudai ban ong ban thom bor ki lane ban per i ki da kapor hadu man da so da dat ki namar bawa pli ki don ko hok ban ya khun lane ban ya ki ya kata ka benta hak bang ya kamai kecil nak benta ka hok Tengi yang tu bagi pulit pada ki pelon kam bakla ya kampor ke jongki. Habis ini sisa ki pulit ki dei ki long yada yang i kum ki jat benrio. Ni don kam ya ki pulit namar ba maki ki dei kita ki brio ki baka sorkar kalapan kamti ki bakal pecen kmi ya ka baha kamiat ki imlang salang kum taker. Tengi i pada baka Pulis departemen hi kala pendon kam ya ka an ka babak telah namar bahlu banda sok da bom da tiak yo briu lekat ba udai unong lek kam snil telada ka sorkar ni ki pulit ki i ba ki long ya ki bakla ka dei ban supen bet ki kata ngila ban pediang bat ki dei ban de kren sulkho bat ki ban ya pen bet ya kana ko banta ka baha Te haduk bandai sok da dat da bom da tiet haduk bandai mansau haduk bandai ya slam kam judek babaha kasa sok kleng ke tu kadak ha ka ba pila sok la tiet ya no klam ki daw ku biang ka tak sok kleng kasa ha ka jing im jong no ngat kai wat da pulit da upat ba ubakla pin sa dak bat sa jing kan mau balas le ben ya nga la ne yang i Kenyiu kum cepat ba ang don ke jing sngau balada ka ani ka la palat ya ka lukom im ke jong ikum ki nok sok snom ha ka bangi pek hadu banda pan pthei de ki tiar gas kum tu ki bom air persat khmut khmat le se tu ke jaka wat upulit habang ong upulit ude no ya da ya ka ri ke ban ri pan ban usu siat tiar gas lekilaka siat lumur kenda perkat yo le se don ikhlung barit hantu kan jiap ban kijing jiap ba susi kemot ba ngim soi hap wat ngi kum ki pat ba song snong ya kata te ha ka bangi pek pada ya kan ni ka isu ka jing ya ki stage po bordas po lapangap ki pulit de kum to ngayo i ko video le pulit wang udah keren buat kaktir si uang ya ki pat ba lane ya ki para pulis itu utuwe pulis ngai i hapor sosial media mde bangasu su ong manga mde bangasu ong udah keren kaktir si uang tawan senya temelia sengap kum ketaru ke jat jinglong udah keren kaktir si uang pet senia malai hidup ketu kilo kau ki sip tiang pen ba hari di sisa kum kitu ki jaka pidei hok ban ya Ter ban siap tiar gas wat ban bom la thi ban tenra yo brio da ketodong sulai hawaki ya wan keni jubor dan ki ki le persa ya ke ba ka soka lani ka ba ka jelahi ka dang dei hok ka jongi ko jaka pen ban yangi ki rit ki dia ki ba ya ki ya ka manta ka hok họ là đi nông tu nông phân nhập brio là nghề kỳ nông phân khen an ta thấy cái đi sổ cá nó mà là tiếp ya cái an cho bác sổ cá tâm sát kỳ đằng lệ phân xạ ya bác cũng kita phila ban phân sĩ tom cắt cũng cả an cái dòng khí
Teban sulek kumihi ngas ngoba nagaleng tungaru ngam sekolah hapi ngap penrem ya ka polis departemen namar ba kala pendon kam baklai ka ai ngas ngoba kano ka slong kano ka distrik ka don kam ya jingi namar ba lada ka sorkar hi kan sulek don bor te hang ni ngas sobar ong ru wat ya ki MLA ki MDC ki ba pher na ki distrik na ki konstitusi ki ba pher ngan pen mau ya phi kan ke por ba ha ka por election hi ki sat ong kum ni copat ba lada phin pen job yang kan ni ke kenti dengan ai lut ya phi iwat ka benang bat ka khandau dik ai ka kim dal ki kular ki ong yin ai enda la job lada jakat kan ni ke jing ja kum ba ja hala pangap ko om don bat keren uwe UMLA MDC ndon banut ban yang ban wat jada kum uta no yalam ubaki pat ba hikila pen khamti tengi I wat kani ki isu ke jing yaki jong ki driver truck ki trai truck hapo marang keneng tang uwe UMLA ubang UI hapo ki rensan sosial media utau de UMLA jong ka VPP I ba Harpran iba Livingstone Stone Harpran I tang I ba mi ban kren sakmat nak banta kan isu tengah soban ai ka jingero ka ba crown nak banta ka jing I ka bai le don banta ban ya kersan lem ya ki pai ba nong snong jong kari kasi ka I ki jong I tengah kit bokit lang fi ba having tuan karpran bat hilang yo kamat kokot ko kya bat pindon ko musim ko sangrang ban ya dai kari bakajat rio ngakan tulang ya kito kiwe da ki MLA ban namar kumbo pat ba hi la sana fi ki dei ban sim ka jingkit klik ban ya da ya kari bakajat rio ban ya dai la ka jongka konstituensi ko pidon la ka menta ka baha ka miat ke imlang sa lang jong ka ri begitu ban ri baha ro ka we ketan kum tahi na ka yang jonga kani ka di ka jing karpat pat ka jing sulem la ka menta ka jong kito ki lanot ngla ban ong ki la ngat wat don ki bala sa kemru ki wadon menta hapo thanat hapo patok te nga na ka yang jonga la da phi nga ai musim je phi ba wat ngom sngau tieng bat ngom don kono ka jing sngau ha ka jing im ka jong phi to lang yai tur sekmat ban yalam ya ki driver truck pat ki trai truck namar ban ibu ki mar ki mata ki jong ni don kam ban pen kamai ki ban su thiet ka ka kali khem da yo ka kamai ka ji ban su ai la kat ba kimon ban pen ya chenik soltar ban kan turur maka ngim don hok se ni pai ba ngi don ko hok ban ya kren ban ya ki na ban ta ban yo jak po makiru ki song te sekretariat ngatrai ki don la ka jong ka thong ban yo la ka jong ka thong la ka ban ta ka sing don kam ka jong ki ka man la ka sni te ngiru kum ki pai ba langi song ka leng konot langi song ha ka mula langi song ha khandau mangi ki baduk teng ngim don wak tang ka ban song ni song la ka song kat ba yo ding lembong ding teli ni song bai te ni don pat la ka jong ka banta ni don la ka jong ka hok ban dawa nak sorkar ya ka banta ya ka ta ka banta ka ba ni dei ban dawa te kumok sorkar kan su la ta ka bor ni ka don kam ni bang ni kren lang kumba ki don kam ni ka por election ni don kam ni kiro akwa company ka por ba phinya da ba phia sai lem la ka ta jung ni dang yu I di kano no jing dia phide ban kloi ban wan se ka tu ka jaka ban long ya da la ka ta yu pai ba na sung snong bu I chung I te ko ngal ong sakmat ba ka ko ngi pet le mata la buon ki ba ka sorkar hi ka la persa yang I ki nong rep na du kino ki kam ki ba ki nong song snong jong kari kasi ba chen tiahi ki ka sorkar te la man tendu no na du ka jing ya tur masi ka ba biang bha ki nong ya ri masi kartong ki ba pan ya la kai ka sorkar ka la khang no
kilo bisa cam ke suka kelak ban khang duduk ban ti mau ti siap klem yo permission ka khang kini ke baru khoi kalong ka jing la don boss jong ki ni ki beriu ki baju ong high level tang ki don spa ki la ban im kini ki juk pong ta ki batu ki nginom la ban ti nginom la ban la kono ka kam sio thu ba kalong kom ta na du ki krai kali ki wadon trok ki wadon kono ki kali ki la ban kit dei tang ki wadon spa ki la ban kamai dei tang ki wadon spa ngi bom don spa langi don ki kali ki kata langi don ki masi ki muat kum ta ter nginom long so ban kamai ladangi trei klau hap sim permission ladangi ti mau hap sim permission lada nilai kono kam hap sim permission ka surkar i kum kan ni te namar katanga kan tu yang iki pat bang sunong ba phim dei ban teng nim dei ban teng kum kitu kinu yalam liki badon ka jingkit khit na ka banta ka imlang sa lang to dang yai trei bat ngai men siam ro iki seng bahlang ki ba pher ngai sa yu i ba ki long ki ba kloi ba ban ye don kat lem bat ki pat ba lah kalong ha kalau ka jing ya ki ki jong ki la ka banta ka imlang sa lang kini kiseng balang ki ba pher ki je don kat lem bat ki te tangkum tahi nagaleng junga ngam don e ban ong sibor na kamanta kata te to tangkum tangi sadang e pentu